Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Namar ke jingduna syabah palat jonggi nong syong snong ke jelaban penrung kerteng haga Meghalaya Health Insurance Scheme. Nakaliang ketenat ke koit ke kia jong ke sorkar jela kala shimya ke raiban ailut barok ke jing mentoi wat ia kibriu ki bempat penrung kerteng haga ni ke scheme. Lada kia kendu ia kinu ki khiap badon kam kerkie ia ki la jingerap haba ki leisha sumar hagi hospital. Menteri ka koit ka khia uba AL hek ha ka jinge kren bat ka Batisi TV ha ka khalai trik ujeli arjar khat khandai ulai thu ba ka tanat ka koit ka khia kala shim yakani ka rai hadien ka review meeting ka bala long dangshen hanong ba tura ha ka bana kaliang menteri rangba ka jelau Konrad ke sangma ula penpau ka jing sngo khia haduk kata-kata ya ka jing duna syaba palat jongki nong shong snong ban penrong kerteng ha ka ni ka kenti lengba ka MHIS 4 Namar ba kat kum ga review ga bangila shim ba ga to singi ga balong hapo tura to chief minister shim ga ni review meeting but yo I ba ga ni ga enrollment ga duna palan tika jing duna jong enrollment kam na de ga jing bakalana ka office jong ga MHIS namar ba ga ni ga software ga bangi don menta lice partly ga pun kiu na ga spa life po ga lice partly kani ka software ru kani ka nonga kani ka machine ru ka bagi le ya kani ka enrollment kala ban le tang hadu lai pho hadu so phongut ki enrollment ha kisi tindak da ko simpor ke te wat la ka taru ka kwa ban pentip sigi pai ba kalong gum ni balada kinu ki bom 4 ban register ru apo ka MHIS lada kinu kanu ka emergency lada ki lech po hospital ya kira cim kum ki patient jonggi MHIS kibampat enroll ru tenan kam tak itu kibadak enroll pada kibampat renew pada kakak itu ya nuru kibaladon gakat barim ru lada kibamdon gakat barim ru ki khenbe ki balong fresh bu kibampat enroll hagani ka MHIS 4 kabau ka registration kana ya menta lada ki don guru ka jingpang jing stom hak tegi hospital ki bala ambanel bangi subuh no kum ka hospital jong sarkar state jongi lada ka hospital jong negrim lada kum ka woodland ka bala ambanel kum ka betani kum ka nazar kum tater kinu ka hospital lada ki manu ki bele kit ikin hongpang lada ki padon ka kat lada ki par register ru la sim ki kum ki patient tum gendong pang jongga MHIS tigamdan ru aman kustai ki paiba lada ki la register ru lada ki le tamang kerpa ki paiba pakin wan mi keman ban le registration pakin wan ban le registration ngin ban up tang do ba on dapang ban le hospital ban register po hospital kata kamara ji mentoi ru am nam taki babon balang bade henry yang balong emergency ka health department ka MHIS kala ong bala da kimper registeru lara ki dai ra hospital admit po hospital la khenyi ki kum ki bala register po ka MHIS